nongïalam jong ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People Central Executive Committee ki la phah da ka jingthoh sha u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma ban dawa na u ba u dei ban tuklar da kaba ïakren bad pynrung ïa ka ktien Khasi bad Garo na ka bynta ban thoh exam ha ki kam bapher bapher jong ka tnat communication ka sorkar India lyngba ka Department of Post kum ka kam Gram Sevak Dak Branch bad Assistant Branch Postmaster ha ki post office bapher bapher ka jylla. Namar ka jingbym don u Myntri Rangbah, ka Federation ka la leit ban ïakren ruh halor kane ka bynta bad u Chief Postmaster General North East Circle ha office treikam jong u ha nongbah Shillong. Haba ïakren bad u President ka FKJGP u Bah Dundee C Khongsit, u la ong ba katkum ka draft model notification na ka tnat la kdew ba ki ktien ban thoh exam ki dei da ka ktien Hindi bad English na ka bynta ka kam GSD. U Bah Dundee u la ong ba ka sorkar jylla ka dei ban tuklar mardor ba ki samla Khasi ki dei ban ïoh thoh exam ruh ha kane ka tnat da ka ktien Khasi bad Garo hashwa ba ka jingpynbna khot thungkam kan wan mih. Te ka jingthmu jong ngi ban ïakynduh ïa u Chief Postmaster General ka long ha ka bynta haba dei ba ka liang kine ki sanction post ki ban sa mih mynta kumba 445 tylli. Te ngi i ba ki criteria ba ki buh hangto bad kumba la long ha ki bnai ba la dep ruh. Te ka long ba ki buh ba ïa kine ka dei ka direct recruitment beit lyngba online all India. Te ki buh ka provision hangto ba ka local language ka dei Hindi bad ka English. Te ban ïa compare ki briew jong ngi ïa ki marks ka mut kin pat lah ban ïa beat bad kiwei ki ne ban compete bad kiwei ki briew na sha ki jylla. Te ngi i ruh ba na ka liang ka jong ngi ka long ba kane ka jingleh ka long ba ka deprive ïa ki khynnah samla ka jong ngi kiba don hangne hapoh ka Bri Hynñiewtrep ka jong ngi ne hangne hapoh ka jylla ka jong ngi. Te ngi wan ban ïakren ïa u Chief Post General Manager, te une u ong ba i don i Kong Kharmawlong iba dei ban in charge ïa kane ka division shane. Te ngi la ïakren namar ba na ka liang ka seng ruh ngi la thoh sha u Chief Minister ba ngi la ong ïa u Chief Minister ba u dei ban intervene kloi ïa kane ïa kaba un thoh sha ka Ministry of Communication ba kin add lang ïa kiwei ki language ruh. Ka mut kum ïa ki ktien Khasi, ktien Garo mo, ha kane ka bynta, ha kane ka region. Te na ka liang ka seng ngin ym shong kli kti, te ngi la ai kata ka jingmut sha ka government lyngba ka jingthoh sha u Chief Minister ba u dei ban shim khia halor kane. Namar kane kan ïarap shibun eh ïa ki khynnah samla Khasi ki jong ngi ba wad kam wad jam. Namar kumba ki don mynta 445 tylli ki post hangne ka jylla ka jong ngi, kan dei kaba ïarap ha ïa ki khynnah ka jong ngi. Te hata ka nongrim ba ngi sa wan ban ïakynduh ïa une u Chief Poster General Manager. Kine ki post ba long mynta ki dang. Kine mynta ki dang leh ïa ka sanction. Ba ka sanction post ba ki ïoh kumba 445. Te kin sa khot ïa ka recruitment. Ta ka daw shuwa ba kin khot ïa ka recruitment, ngi wan ban ïakynduh ine ngi ong ba slow down ïa ka process of recruitment namar balei ngi dang pursue na ka liang ka seng ngi dang pursue bad ka state government. Ba ka state government ka dei ban immediately intervene ïa kane. Bad ynda kaba ïadei bad kane na ka liang une u sahep ba rangbah duh jong kane ka office kaei kaba u ai assurance? Hi, lyngba i in charge jong kane ka division ba peit ïa kane ka state ka jong ngi, i hi la ong ba kaei kaba ngi leh ka dei ba biang eh, ka dei ban wan hi na ka liang ka government. Te ma i ma ki hi ki ong ba ki shu ap i stang ta ka jingthoh ba kaei kaba ka state government ka communicate bad ka central government lyngba ka Department of Communication, ki ap stang ïa kata hi. Namar ba kumba ka long ha kiwei ki state, ngi ïoh jingtip shai ba ka state government ka dep, ki state jong government ka jong ka Mizoram, nangta Manipur, Tripura, kito ki state ka dep leh la ka jong ka bynta. Te kaba sngewlyngngoh kaba balei ka state ka jong ngi ka ïohthiah. Te ta ka daw ngi banse na ka liang ka jong ngi hap ban kyrsiew thiah ba la ka government hi kam leh ei ruh em. Ha kine ki khyndiat sngi nga tharai ngi na ka liang jong ka seng ngi banse ngi hap ban shim da kawei ka lad ka lynti. To na ka liang ka seng kan leit tur ne em shapoh kynduh ïa ki bor bahalor jong ka sorkar khnang ban ïoh ban ïakren sani halor kane ka kam. Ngi sngewthuh ba ka dei ka mat kaba kongsan kaba dei ka kam ka jam jong ki samla. Em, ngi hi, mynne mynstep nga dep phah ka shithi sha u Chief Minister, te um don hangne. Te hynrei lyngba ki mail, ki WhatsApp nga dep phah sha u, ba ngin sa phah copy ruh sha ka PS office jong u Chief Minister. Te na ka liang u Chief Minister ruh u la communicate sha ngi u ong un sa peit haba dei kane ka bynta.